Shubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Samla man bhalang phankon ubade samla bawat RTI na po kajala ulapan shai shikipat ba kajala bede barga RTI ke bola yo bede barga karkhana shna dobilat yak belatip kum kamamlu cara semen limited MCCL kabakam trikam shu mentah uni samla ulawat RTI berbu kejingkeli bakat nungut kinong trei ki badan hadu mentah ketika karkhana shna dobilat ke badan kamamlu cara semen limited bat kat kum kejubab bole yo kidon hadu arspa san phunrengut ki Nongtrei hati ka karkhana kata art huengut ki officer bat arspa lai pesan ngut ki Nongtrei ulabu jingkeliru bakat no ke jinglut ha shisnam ban Siew ki Tulop jong ki Nongtrei ulakeliru hak RTI hausnam ayu balasam ki Tulop jong ki Nongtrei ka karkhana saindo bilat hamamlu hendrei ulayo kejubab badai namar ka karkhana kamtri kamshu ya ka Tulop jong ki Nongtrei leju Siew khendiat kansoy kata lada ka wan ka Pisa na ka Sorkar jila samla phankon ulong bhadien bola yo ekni ka jubab lingba kani ka RTI kamshim lapun hon yu bat ulalet ban kli na ka office jong ka MCCL ban bu jong kli ha bede bar ka jubab na ka RTI be ka Tulop ki Nongtrei ladawan ka Pisa na ka Sorkar kinsala ban Siew ulakeliru babalei ban Siew ki Nongtrei kimla hendrei ban Siew ya ka Tulop ki chairman bat vice chairman kila bat Naei ka Sorkar ka dan Pisa ban Siew yaki nakliang uni usamla bat ka kinhun jong umdan Naei ban ong halor kini ka benta hendrei ka shong ha upai ba ban bishar namar ki pai ba minta ki la shimphang bat kin bishar hi maki yaki kam ki ba ka Sorkar ka bailam da ka NPP ka lale ka karteng joga kadai ba aman balang phankon te ngadai weiru ma naki nongwat RTI kani kamdai shu kasien ka banangkong ka bangala pansai pajba langba ki RTI ki bangala yo kani kala de ta kasien ka balai ne kasien ka basau te shwa bangan sedang ban pansai sapi ki pajba anok snong jongkari kasi jantia sa sisien pat ngai khublei ya phi baro ki pajba nong paj le ki nong snong jongkari kasi jantia ke biai pet ya kini ki khubor nakapor syakapor abat kumjuru jong ka jelahi borok kawai ngai khublei ru ya phi ki paralok lat thai khubor ki balaya don langkat hi nakapor syakapor bat kumjuru ki balaya don bantalang hakane ka janmet hakaba nganyo ban pansai langba jong phi syaki paiba nong snong jong ka jelahi borok kawai kapang lani ka banta mo ka bangan yasam lani ngan pansai syapi baro ki paiba nong pet jongkari kasi bajantia bat jong ka jelahi borok kawai kadai halor ka MCCL bat syuahi ba nganya chakmat ngan batai khendiat mo halor kadi ka karkhana saindo bilat kata ka maumlu cara Siemens limited ka MCCL ko ba ngitep hi kadai kawai naki karkhana ki bala paunam bat ki bala bananam ha ki niki por ki bala alet bat kisdam ki bala letno laseng yakani ka karkhana haka arpotrek jong ubnai me usnem khatkhandai spa stan phusan hakapor bangim padyo ya jala bapura bat hakatu kopor ka kateng jong ka kadang dei ka Assam Siemens limited bat data haus nam khatkhandai spa nyu psau lapan kala ya ka syaka momlu cara Siemens limited hadin bangila yo ya ka jala bapura haka arfoi tarek ukala lengkot khatkhandai spa nyu puar te kabang akwa ban pensai mo syaki pajba mata ka janmet kadai halor ki jubab ki banglayo langba ka RTI ka bangalawat ka office mo jongka momlu cara Siemens limited ha ka bangalakeli halor ka Tulop jong ki Nongtrei jong kani ka karkhana saindo bilat ka jingkeli hi ka bangalakeli kalong ngalakeli kanongut ki Nongtrei ki badan hadu mentah hakata ka karkhana ka badan hangthi hamomlu kata ka MCCL bat katkum kani ka RTI mo ka jubab kolong bakidan arspa san phunriungut ki Nongtrei ha kathi ka karkhana kata arphuingut ki officer bat arspa laipsangut ki staff kata baro ladakhen kidan arspa anru phungut
Nongtrei hakati ka karkhana sanju bulat hendrai katkum ka jubab mo jong itu minister jong ka Sorkar jela mo ibadai pej ya ka Tenat Commerce and Industries ngam kwa mo macam karteng ya karteng jong minister baru kum ju ka bang layu imo lang ba kilat patai kubor hakapor ba ijubab mo ya ka jingkeli akapor badan budget session hapo assembly iong ba kidon aspa nyau po prangut baro kinong trei hakati kasimen imat minister jongi bakla kenya kunu ya katang imla bantem te nganom bun kdien mo halor ngene banta te ngala keliru mo kanu kejenglut haka sisnem ban Siew ya katulop jong kinong trei bat ngala keliru hausnem ayu ubnai leni katarek haka balasam ya ketulop jong kinong trei jong kathi ka karkhana san dobilat ka jubab ka bangayo hi kalong dei namar bakati ka karkhana kam trei kam shu te ya katulop jong kinong trei la shu Siew khandiat khansaj kata lada kawan lane kayo ka fon kan na ka Sorkar jela but kumjuru hadin mo banglayo ya kini ke jubab langba kani ke RTI te kam syam na pensohon yang mo hadin banglayo kini ke jubab te kala pelong yang bangan net kili na office jong ka badan hang te po Shillong na office jong ka MCCL te ngalaya keren bat kibor ki badai penyak yang tu te ngalakeli naki ngong ba katkum katu ka RTI mo ya katulop jong ki Nongtrei ki batrei hakati ka karkhana ti apo momlu ki ong ba lada kawan lane kayo kata ka fon na ka Sorkar kinsa Siew kan hila ban Siew kata katulop jong ki hendrai ka ba ngolong opat kalong Naei ka Sorkar kayo Pisa ban Siew ya ki tulop jong ki chairman ki vice chairman but kadon ka weiru ka RTI ka ba ngilap adu sangot lada kan thop lang ya ki chairman but ki vice chairman jong kani ka MCCL Naei ka Sorkar kayo Pisa pat ban Siew ya ka tulop ban Siew ya ka bailot san lani ya ka bailot baisap mo jong kini ki chairman ki vice chairman ba kumtar ter haba ya bawat ya ka tulop jong ki Nongtrei laong bahap bandaap ya kata ka fon kabawan na ka Sorkar jela ti na kaliang jong himo ngakwa ban bu kani ka jengkeli ka Sorkar kumnu ka Sorkar kadon Pisa pat kumbang la batai phi kumnu ka Sorkar jela kadon Pisa pat bantung ya ki chairman ku chairman vice chairman bakumta ter hakaba ha ka MCCL bat katkum katuhi ka RTI ka bangilap hadu sangut nadu ki chairman vice chairman bakumta ter hakaba ka MCCL kamsyam la trikamshu satya ka jingkeli menta kalong Naei ka Sorkar jela hapo ka jingyalam jong ka NPP kayo Pisa ban Siew ya kitulap ka bailut san dani ka bailet by one bat kumta ter jong kini ki chairman vice chairman bat wat ya katulap jong ki Nongtrei katkum katu ka RTI laong baya katulop jong ki la Siew light stang dayo kata ka fon na ka Sorkar ya kata pilai osngowi mo ki pajba ngatrai kin sabisari ya de bani benta bang akwa abon ong ru mo lani yo le si ka Sorkar jela hapo ka jinglam jong NPP tang ban penhun ya ki wei pat ki seng san partai ki badon lang ha ka Sorkar kala syutung la ka thung dakaba pensep ai ya ka Pisa jong upat ba jong ka jela te nakaliang jong ai ngam don banong ai te ngatrai upat ba ulai stui helor kani ka banta te ngaku aru ban yutu ang ni khandiat ha baka Sorkar jela mo hapo ka jingilam ka NPP kalapan pernah ha usnam hajar arpo bakanon ba kanom don shu kajing pentekam ya kati ka karkhana sandew bilat deitat usnam hajar arpusau ka Sorkar jela kalapan pernah bahkan khang khadap no sisendon ya
kathi ka karkhana bat kumju uru ha uniu ju hi usnam ka sorkar kalapan bana ya kata ka mang tangka ka ba khandai phu pra klur tam ban Siew ya ka bailut san ka bailut baisep ani kata ka tulop bala sateng jong ki Nongtrei ha kathi ka karkhana hendai kumba ngilayu i hakilat pthai khubor ba tat hadu uniu usnam uba manta ki Nongtrei jong kathi ka karkhana kim sem layo kata ka mang tangka baka sorkar kalamang nagamta jongki kabas ngolong syu galong ka long ayu bakinong mikmat khamtam lai kinong mikmat na ki thi ki artli ki constituency kata na po sora bat chila constituency kila kren ha bayadai bat kajing jong ka thi ka karkhanang thi bat ya kajing jong ki Nongtrei jong ka thi ka karkhanang thi hendai kumbang lai i hakilat pathai khubor mo akabaya dei bat ka Mccl bat akabaya dei bat kajing jong ki Nongtrei jong ka thi ka karkhanang thi ngai nilai i balakran panban daki wei pat ya kinong mikmat ki badai na ki wei pat ki seng san pathai ki bamdon ha sorkar ngala badong ki badai ki nong mikmat na ki wei pat ki constituency ti na kaleng jong aru nga bayade bakani nga nong kwa pen pau kerteng manu kita nga tharai pai ba utip ha bayade ba ni banta ti bat sakawai ru mo nga kwa ban pen pau hong ni kumbang le i lang ba kilat pathai kubor mo hakaba dangsian hakini kita yo mo bat ki benai ki balalej ka sorkar NPP lang ba u menteri rang ba du mo kalapan bana ban ai jeng yarap ban ai jeng yarap bat bei tangka ka ba lakot daki laispa klur tam kata haka interest ka baret kata ka interest ka dei tang R% sya ka company Pepsi kata ka Varun Beverage Limited ka badon hang the rilum garu not garu hills mendi pathar ban sedang ya ka jengtrei kam jongka hapo ka jala hendrai ka balungo opat babalai ka sorkar kam sanction Pisa lang daki spakulur ban penthamai biang ya ka MCCL kumba ka bei tangka ya ka thi ka company shimet ka badon hang the po mendi pathar not garu hills ti kani ka pen imo ba lesi yo kala bandon ka selendet lani yo kala bandairu mo kajing yo nong jong ki minister ki badon hapo jong ka sorkar jala ka ba pulong ya kani ka sorkar ban bai Pisa da ki spaklur mo klem salia sya kini ki company barjala but omdai tangkata ru mo ka airu ha ka interest ka ba dunatam ka bam penmi pat ya ka jing yo nong ya ka jala lang ba kini jing bai tangka mo henrei ka ba penkala penban ya ka mekalia kum ka jala ka badap bat jelai da karam nga nakaliang jong nga mo nga ka ka ba nga kran nga yai bai kat kum bangayo hapo jong ni ka RTI em kumbang la ya thu ep ba ya ka tulop jong ki hi la Siew kat kum kata kajing ka fund ka bawa naga sorkar kalalong no manong no akti nang we kalang kum ka token amount kan kamut tharai na kasispa la ban Siew no arpho tangka laipo tangka ya kata ka ba ka jingyo ka ba kiyo nari kumbang la abatai pi baka jingyo jongki hi hadu menta kem pat yo lut nadu bala khang ya ka bat hadu menta ngitang i lang ba kilat patai kubor kumbang la abatai pi ba hadu menta hiru kumba katu kapisa baka sorkari kalamang na menta kinong trei bat hadu nus nam menta ro kimpat yo ya tu ka ba kidei ban yo na ka sorkar kinong trei apo MCL kidei ki ba naik kinong trei haga jeng tip jeng wat jeng tip jongi te ki dan ki buni kinong trei ki ba dei na ki ki than mau mulu na ki than sora na ste to kan ne ka sange ka sorkar kalong nam ka jing ndong ki ba long kila trei to ber kata mo ban ya kran ya kata le kumbang tip hi ba ka thi ka karkhana sang du bilat dang the kadai kabala arem ko molong ep bat kabala penyo nong
ya ki babun om tang ya ki batre yang tun rei wat ya ki nong song yo song hat ru ki por ni ki snem mo ki ba kati ka simen kadang pli de ka pen yo nong bat kum ta kampen yo nong tang ki batre ko mga ongi bat ya ki we ru ki ru pai ba ro kan kum we na ki nong wat RTI bat gali kal tim ka ba ngadon ka ba ngadon ngamdon ba nong ye halor kan ka benta kum ba play os ngowi ba ki baro kum ki bangla pensyai ki pajba ki di ki bagi kam ki baga sorkar hi kala ale te tangatai ai bu pajba hi pajba am tahu astat la sampang ai bu pajba un bisar hi ki kam ki baga sorkar kala ale bat ai pajba hi rai anda ade ka por ka bi ade ba kani ka benta ki jengkeli hi ki ba ngabu hi ngala kali mo kai kata ka function jongka maumlu cara simen hadu menta te kumbang ayo ke jubab hi baka ke MCCL mentala ki kanus nam ka syam la trekam syuk kan te kani ka weiru ka bangawat kalong ngala kali hatu kani ka maumlu cara simen limited kadang long kadang trekam em te ki nak kena kali yang tu ki la jubab mo not operational kamut ba kam syam la trekam syuk kan te kidon kat tu kat ni kejengkeli ka ba kongsan hi ka ba ngilayo hi kade be katu hi ka ba ngalapan sai sapi ba sepang katu ka tulop hi sepang katu ka tulop ka ba ong ba namar ba ya ka thi ka karkhana la khang te bagi ka tulop jong ki Nongtrei ki update ya tagafon kan ondal awan ka sorkar tik malapan sai mene ipi ba ka sorkari ka lamang itu ka mang tengka ka ba khandai phupra klur tam te hadu mentaru hadu menta kalami na pami hadu menta kumbai i hadu menta nu snem i ba ki Nongtrei ki dang hoi ka ngatharai kalala berki la ngatharai ki Nongtrei kilala ban yo khne dai hadu menta kumba kat katu ka amount mo ka ba lamang atrai hadu menta i Nongtrei jong ka simen ke pat yo hoi ki ok net kan sat hoi ki ok net kan sat